Kajing pensateng benchna ya ka residential school hakashnong Lauburton ka baha ba ka East and West Kasil district ka balas dang na ru snem arja khat kendai kala penlengo ya ki ba nong shong shnong jong ka te ka thain kumta ka khat south rik ujamang kinoyelam jong ka new trap youth council mauthar ration circle rangkat uba jelio fort sor darshnong plus ran lang ru da uba manli lingdo nong light basan ka kor lengdo nong light kilali banjurem ya ka te ka school bat kilashem ba ka jing pentre ya ka te ka school kala chusa reng hadu menta nakaliang jong uba shembor langrin general secretary jong ka HYC mauthar ration circle habe kren bat unong tho kubor uloong bagate ka school ka long badon kam hadu kata kata na ka banta ki khna jong ka thei ka thain henrei na ka daw jong ka jing pansa teng bante ye ka te ka school ki khna kilaha banya be shaki wei pat ki school nolol kata ute unong elam jong ka seng ulakan turu ye ka sarkar bagade ban pendep no kloi kat bala banshna ya ka te ka school tungin yasngap ya ka ei ka bau te unong elam jong ka seng udwan ban ong simpore kan ni lembat na do penyeng ya kan ni kasi san terusnya betul. Cuma ino lo kumni kong rem tenrei na kibusi ko ni habangi ya kan ni kendeo kan penyeng ya kan ni ka school tolong undai bangin su ai ba kan sulong kamka. Kabangi ka long bek ba ngidai ban bek ba kadai benda ulong ba kam. Kenang ba ngila don kada kijing kermen undai tang yangi kinong song sinong jong kalau bertun lani jong ka area lang daw nongan henrei kalong si menta ka school ka khel ya ka district ka batma ka jong east and west naman umpat don ka ba kum kini kijat school ha ka ni ka district kadang don hitang hang ni ya nomor kata na kalian jong ni te kalong ba ni snow kemen sibun dia tentu ip menta kum ki seng balang ba ka jing thmu jong i ba pin bu den ya kan ni kakam ban mi thrai ka jing budin yo ki kan long ka ba ka ban poi sa ka thong ba khlang ban yo ban dei pat ya kan school khlang ba yo ni toi ki khna ki khon ki yo ni ba hak ko kan ni state ba kan ni yo puli ya school ya ka ba dei ya kan ka residential school na ka banta ka sinong lo putun bat kum juru na ka banta kene ka rikhan dong dong na ha ka ba hapo jong kene ka khendau kur ni don kuba nru tli ki sinong ha ka ba ka don hapo jong ka jing sinshar jong ka kur long don lai bat ni sngo kumen ru ha ka ba lingba kene ka sarkar MPA ha ka jing alam jong u chief minister mubu sama ka ba klayo ya ka ban ai ki kot kisla bat kum juru ya kene ka u order na ka banta ban tray ya kene ka residential school nadu kine ki sansnem rusnem ki baladap bat nila ui ba kene ka jing tray kumba katu kene snem ni ui ba kalong kumne kumba kalong ha ka benta ka baningkong na kaliang jongi kum ka kur ha ka jing elam jong i mai hoping stone ding do ha ka tu ka por rengkat bat ki rurang ba hapo jong kene ka sinong no betul bat kini ki rurang ba badon marjan hangne layo ban pej ba nidang don kam sibun kini ki school na ka benta ban wanra ya ka jing roy ya ka jing nang jing stak jong kini ki samla bat kini ki khon ki banang re hapo jong kene ka thain ha ka ba tang kini ki hindru chinong ki badon hapo jong ka jing sinchar jong ka dor barkur kila don palat ye ka shipo hajar kat kum ka sinchar sia ka ba ki pej ha kene ka por ka banta nang ta ki don sa kini ki chinong ki ba marjan ru kum ka domoli ringikse lauren jam nang ta light no rim te kini ru ki de ki chinong ki ba ki juyat lenti bat ki jupenon kam ru ye kene ka surok na ka banta ban lecha mairang cha kunci bat kum ju seslo te nidon ka jing kerman ka ba kraw ba kene ka residential school kan ai ka jing kenteu ha ka jing nang jing start na ka banta kini ki riu ki jongi hapo jong kene ka tain te ngila don ka jing angnut ya ka ba ka jing tray kan yai step bat kum juru om dei tang kene ka jing tei nrei ngina mi lan tiru ha ka bia dei bat kine ki rukom penyat ha ka bia dei bat ki kam office la ka dei
na kalian ka jingdon kinong tray kum kinong hikai kiban hikai hapo jong ka residential school lane kinong tray ki bade hapo ka quarter ki jingdon kam ban kiwe de na ka banta ki hostel jong ki kena school bat kum ju ki hostel ki basa jong kinong hikai kum ta den rei new e hadin bangila ap kumba south nem san snem tengi e ba kadang long kumne kumba kalong te house nem arhajar khat khandai haki khat pra tarik jong oktober arhajar khat khandai nglayo banye kundu but chief engineer jong ka PWD building hapo na shimer shilong but ngila don ke jing kren ha ko biede bat kene ka building ban kli ha ko biede bat ke jing sa teng no jong kene ka jing tray te uya thu wang ba nginang yo ya nginang perchang ban wan ya kini ki kot kisla bat penbiang ya kini ki utilization certificate na kalian ke sarkar ha ka ba nginyo ya ka ban pha ban aya ki report na ka banta ban yo biang ya funding ya ka ban pendek ya kini ki residential school nomor wang ba ki don kumba prala de khandai tali ki residential school hapo jong state hakaba kisah kude te nilai ap ya kane te kat hadu menta ngimpat don kano ka jubab na kano ka office trekam bat na kalian jong sarkar te halor kane ka nongrem te kum ki pat ba nong chong chnong bat ki rurong ba ki ba pedlam na kementa ka bha kamian bat kalawai na ka banta ban kentiu ya ke jingna di start ha kene ka than bat ha kene ki than ki ba marjan bat ha kene ka district bat mai tengi bu ka jing ka pat na ka banta ki bor sarkar hapo jong kene ka district bat kum juru hapo ka jela ya ka ba sach sin pat ya ka ba kinyo ya ka ban penkloy ya kene ki jingpet bnia ya kita ki kot kisla bat kum juru na ka banta ban penkloy ha ko biede ban pentrekam na ka banta ban pendap ya kene ka jingtrei bat kum juru ban mangru ya ki rukom trekam la kalong ha kaliang ki nong trei ki badai ban bu bat kum juru bat ki biede namar lada kata ka jing thmu na kaliang ka sarkar ban bu ya ka residential school de lada ka don kata ka jing thmu ban penbiang ya ta ki nong trai ha ka ba lese lada kane kampat la ban debru ngila banang function temporarily ha ka no ka jakaru ha ka ba khnang ba nginyu i ya kata ka jing kermen na ka benta kini ki pajba ki ba nut na ka benta kene ka school ni na kalian kaseng bat khamtam ki pajba bat karpang ya ki trai jaka ki ba ai ya ka jaka ki ba ai semua bahaya ka jaka ki akar